Katanat kmi Mariang ka Bangladesh kala ong henne kasengi balang ba ubna yayong baladeb uday uba klut tam kat kum ka record ha ka ba ki babon kiri ka than syate ka ba Asia ru kila syak ta jurna ka jingsyet ker ang jong ka Mariang. Kat kum ki start wat benya laong ba ka jingkala ha ka suin beneng kala penlong ya kane ka jingklut ba kan ne kham slem kan wan jia kha kha bat kan kham shir khai shu shu. Kani ka jingsyet ker ang ha uni ubnai baladep kala penlong ya ka sorkal Bangladesh ba kan hab ban khang kerdep ya ki skur hajan barok ki benta jong gari. Kata kabala pensyong ying ya hadu kumba lai pho ar million ngut ki khana skul. Menta usnem kani ka jingsyet ker ang kalakta ya hadu kumba proper person jong gari. Ngimpat juyo i ya kabakum kani ka jingkloj ha kamariang ha kipor ki balalej no ong uhe katanat mi Mariang ka Bangladesh Muhammad Abdul Kalam Malik. Lengba katanat pathai kubor. Ula ong ru ba uni ubnai ubaladep ude ubnai yong uba klurtam hapo Bangladesh katkum kirikot ka balas dang nadu usnem khat khandai spa saupopra. Ki station ki bala ai jingkhen halor ka jingshit jingkriat ha kamariang kila sakhi ya ka jingshit ka ba long hapleng ar bat pra sha ka jingkiu jong ka jingshit kata kabala palat ya lai paulai point ar degrees Celsius kendai pawai point pra degrees Fahrenheit. Nakaliang unong aiktin katanat ka koit kakya u Selin Raihan ulapen pau lengba kalat pathai kubor baka sorkal kala pentikna halor ka jingdon jong kumba khat waikut ki breu ki bala klat no namar ka jingshit ker ang nadu kine ki shiposni baladem. Wat lakatalak mi lenti ba uslap unla banwan rapat ya ka jingtengan nadu ka ni ka sngi palai ka banwan hadien shitayo ba ka jingshit ker ang kelas telat bor ba ya jan baro ki benta jong gari kata ha ka ba ka nong ba dhaka kelas sakhi ya ka jingshit ka ba hado sau po si but iway not sau f nakaliang ki bor sorkar ha Bangladesh kila haban ai shuti ki khana skol kat hadu kane kasngi ublay ka ban khang ban lait na ka jingsyak ta ha ka jingshit ker ang jong kamariang. Daki hajar ngot ki pajba kilaya lom hapo ki mos bat ki jaka madan ha ki benta jong kane kari kababun ki nong shong shnong ki badai ki muslim ha kane katayo balala banduai na ka benta banyo slap.